Adabasnong jong omyam kalapan pau bakamhun satya ya karukam khandra ya ki bar jala ki batrai bala hakibabun ki karkhana ki badan hapo omyam industrial area river district mala pelang dekat labor department bat ka khasils automotive council mentagasi ka arpatrik unaitung arja arpsau wastiwan kharkrang rang basnong ka omyam habe kan bagina to khobor ula pen pau bakum ka darbar hi hani ki jing pentip juga ni kita trikam ko sarkar jala ban penlong ya ka jing khana ki kat kisla lagi biang em lagi barjala ki batrai hakini ki karkhana ba fair ki badan po thai umyam kumakshan gradam batarang hakani ka jing khanda ndai ka basngau diaw kalong ba kimhun satya ya kar kom khanda ki kat kisla to ki spangot ki barjala ki badan ba ki batrai bala hakani ka thai long ru bakum ka darbar snong hi kamban se man simkhia halo kani ka kam man pha penbiang ki kat kisla ki babiang kan top root na ki labor license ki trading license ka police verification di ki barjala hapo license lang mutan ka lang ka darbar snong kamar seban simpat dikilat pateng ban persya iki bajala ki ban tribala hakini ki karkhana susu bakar kerang ulo angru ba kan nakalang kasong kan simkhia susu bakar kerang ulo ban khiaru ba ka jinglai lan jong ki bajala ban rung hapo ka jala mekhlia na ban tribala khlam ka jing fikir ka batikana kala ban long ka dawba jong ka jing kanrei drop hapo ka jala mekhlia bat bu jing mas ka de eru iki khonsam la hakaleng kisnong jong ka jala mekhlia ada basnong kana dawaru bakas kajala kan penjikam no mado de district task force papura hapo river district laban gro hone bagani ka jing khanra jakatan labor department kana hadien bakas seng KSU hakini ki singi ki bradap kala pelong ka jing khanra haki jaka keleng persya ikenong bala bar jala ki bam biang ki kot isla kum ki labor license ki wa permit bat kiwi de pada ko juga poru nak lang jang muci rang ba ulong bagi sang balang kemudian hak setiaban khandra ki kot islan ni ban tarasi ke nombra bajala ni ketika labor department ke ban le ya kan ka kam bun hang ne to nakaliang jungi ka darwas nong umyam hadin baging ayo ya ka city nakaliang ka labor department harangkat ka nakaliang juga infiltration la pha city jungi ka sinong bangin ya don rangkat menta ka singi namta ban ya sanran lang namta ka ni ka inspection ban one check ya kini ki labor ki batrai hani ka umyam industrial area kumki traisnong i kamtip kambha ya ka jinglong jingman hapo ka sinong jungi habidai ba kani ka jaka hapo umyam industrial area ka sukwa ban ong ba ka jingrung jingmi jongki nong trail belala ni ki labor hakani ka sinong jungi kalong lan haduk kata kumba suong ba kani ka jaka kala kalalong kum kata ka ktem kani ka jaka ri jongki brio ki ba nglaban ong ba ki rio boman kani ki rio ki brio ki bola don kies na kaleng ka state tinteng kala kalalong kum ka ktem ban ri tengen kani ka jaka jungi kumban su penken mau ya pi dang hakani ki kindiat penai don na pedang wei u rong ba dong jungi u sha takti hakani ka wei pat ka factory te hadin begin layo jingtip hadin siteng kenta nak leng jungi sinong lawan wan wat itu brio hadin la poi factory uni brio la petno haba kli pat u try factory sei ka kot ka sla jong ni brio habangi wat uni brio sumdon tanggawe ka kot ka slaru ka epic sumdon ka adhar sumdon ka labor registration sumdon kano ka identification umdon kani ka bu jingma sibun ya ka sinong kamtam ya ki try sinong bawan belawan try ni jaka wan ngimtip uno uba bahab uno uba sneo te nakaliang jungi ka sinong na kapor ijuban bat iju khot ya ki meeting ya kini ki try factory ba lada wanra ki labor sowa pentip singi ka sinong kat ba kini ki try factory hi ki bodan hangni an sia thu epi ka main objective ke jongki ni ka jingthmu ke jongki kalong tang ban le khai ban business hangni ka jaka hendrai nakaliang jongki ban ya try rangkat judon kanu bun sin kiju ya lat hot kijuan ban renew ya ka trading license singi ka sinong hendai nakaliang jongki ka sinong ru abangi ai ka renewal NOC ngi jubu iki kendon ba kidai ban penbiang suai ka kot kasla ya ka labor documents baro de tanang takadaw ba nakaliang jongki kimla ban penbiang ya kot sla ka biang bun sin gijualat yang ka sinong ru gijulet by direct support the council ban sim ya ka trading license
nakaliang jugi kasnong ngimtip lada kiyo nemyo ya kata trading license handai ngi shubu jingkerpat ya UIM trade bat iki labor jongka oki officer jongka council bapet ya katreat ba ngobha ba buram lang ngi kasnong haba ngi kasnong ngi pat ya ka NOC nakaliang kasnong aka jing menjor jongka executive committee sobha wat nampat shwa ya ka trading license mar ngi kum kinong kasnong ngi kinong ngilam snong ngidon hakani kasnong menura ya kasuk kasain menura ya kasuk kasain po kasnong kathau kamtam nam ta ka jing mentoy banyada ya ka NOC nakaliang kasnong aka jing menjor jongka executive committee sobha wat nampat shwa ya ka trading license mar ngi kum kinong kasnong ngi kinong ngilam snong ngidon hakani kasnong menura ya kasuk kasain menura ya kasuk kasain po kasnong kathau kamtam nam ta ka jing mentoy banyada ya ka ribot ya kajat benreu te hakani kasngi nakaliang jungi habangiwan ban khenra ho ngisiam ba bun hi gilebor kimbiang ya kot kasla habangi phai saka police verification bagi di banwara ya ka police verification nakajaka ka ba kiwan ba ngila ban pensisha la ubriu ubala judon kies ne ubriu babahane masnio henry umdon uweiru bale ya ka police verification kani ka along lupa ba kila penkheny ya ka an ka don lupa te nakaliang jugi kasnong ibu jingkerpat ya ka labor department rengkat ya ka district council bagi dei wanang penklan syu ya ka an ka baladon om ban syu penlong tang ka jingwan khanra tang ban syu pendap rongkom lani formalities bagi syuan khanra mentala hadin sibna arbana genjak biang kadlong biang humju nakliang jugi kasnong ru ngila ai warning ya kitu gibomdon ni kot kasla bagi dei ban mi no nakasnong jungi menta kasngihi bat ladang jungi kasnong ngin mong song thait nginang yaiwan budin ban khanrai kini kilebor walada kimdon nakaliang jungi kasnong sasim kataka action bat penstom ting yaki bat khadu khatwahi nakaliang jungi kasnong ngi kajing thmu jungi kasnong ngi kwa ba kasnong jungi kandon borbor haka suk kasan kamtam kinong trei ki batrei hani kasnong jungi kinwan dagalenti ka badai om kum unong tu banwan siteng mit kitrok lahi kali kabangi juak jingtip man kapur labat ladang hilap ba nang nei sakmat bakiwan siteng mit laki kali nenda gino klem ka jingtip ingi kasnong nagliang jungi kasnong sim da karai ka batage kulis ba kumurang ba snong ba wen girang ba snong ba bon gi karkhana kajingmut hi gajungi adu mene mi ajumut yaki batang ka tuga online registration kampat biang ngilaong yaki ba pidei ban penbiang ru ya ka police verification ki haban sim shai police verification hadin sa ay tuga online registration mar klem katuga online registration suang fi kalong kum ka katakaan kepadang senjor haduk ata ubreu badan ya ka adhar card wala wan yo registration adhar card ubreu bawan na Bangladesh wan na Nepal usa sibna ranai wala wan yo adhar card apo di India takadaw nakaliang jungi ngila ban bhayaki ba kidei bandon bet ya ka police verification nakajaka ka bakiwan barangkat kitu gilebot inspektor ki ong ba ki aipor arsengi ban penbiang ya ka police verification bat ya ka online